Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba ïalam ïa ngi ha kane ka step ban ïoh ban wanrah sha phi ïa kane ka khubor step. Bad nga ngeit skhem ba U Blei u la kyrkhu ïa phi ha kine ki sngi baroh kine ki taïew. Bad na ka liang ka Good News TV, ngi duwai ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi kane ka taïew kaba ngin sdang man ka sngi da ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka taïew nga kwah ban ïa puson lang bad phi katto katne ki jingkylli na ka ktien ka jong U Blei. Ïa lade shimet nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei, nga sdang ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei kum u khynnah samla uba don shibun ki jingkylli. Bad ki jingkylli ki jong nga ki long, don ka por kiba nga kylli ba ngam sngewthuh, don ka por ba nga kylli namar ba nga pyrshah ïa kaei kaba U Blei ruh u leh, nga sngew kumba ngam ïahap. Bad nga ong, balei U Blei u hap ban leh kumne? Balei U Blei u pynjia ïa kum kane ka jingjia ha ka jingim jong nga? Ki jingkylli balei balei ki ju mih ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingïaid lynti ka jong nga kum u bangeit. Bad bun sien ngi im ha kine ki sngi kiba ngi hap ban kylli jingkylli. Bad kiba bun ruh ki briew ki kylli jingkylli pyrshah ïa U Blei. Nga kynmaw ïa kawei ka kot ka jong u nongthoh uba khraw, uba kyrteng u Philip Yancey. U da ai kyrteng ïa ka kot ka jong u ruh, Shano uta U Blei hapdeng ka jynjar ka jong nga, lane da ka ktien phareng, Where is God when it hurts? U sngewthuh ïa ka sur jong kane ka spah snem ka jong ngi, kaba bun sien haba ngi ïaid lyngba ka jingshitom, ka jingpang, ki jingeh, ki jingjynjar, ngi kylli jingkylli ïa U Blei. Hynrei ha kane ka step, kane ka taïew, nga kwah ban pynphai ïa phi sha ki jingkylli kiba U Blei u kylli ïa ngi. Bad nga kwah ban sdang naduh ka kitab kaba nyngkong, ka kitab Genesis. Bad ka jingkylli kaba nyngkong ka dei ka jingkylli ka jong U Blei ïa u briew, kam dei ka jingkylli ka jong u briew ïa U Blei. Bad namar kata, ha kane ka step nyngkong eh, nga kwah ban sdang ïa kane ka jingpuson da kaba ngi sdang na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 9. Ngan pule kane ka dkhot kumba ka long. Te U Trai uba U Blei u la khot ïa u Adam bad u da ong ha u, me don shaei? Ka jingkylli kaba nyngkong ka jong U Blei ïa u briew ka dei, me don shaei? Kane kam dei ka jingkylli kaba U Blei u kylli, u wad ïa u Adam namar ba u Adam u rieh bad lada um mih shabar un pynshitom ïa u, em, kam dei kata. Kane ka dei ka jingkylli kaba U Blei u da pynpaw ïa la ka jinglong ka jong u, ba U Blei um dei tang uba buh, uba pynlong, uba thaw ïa kiei kiei baroh. Nga burom ïa ki niam baroh kum ïa la ka jong. Namar ha baroh ki niam ki ngeit ba u don u nongbuh u nongthaw. U don U Blei uba pynlong ïa kiei kiei baroh. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl, ka ïalam ïa ngi ha kane ka step na kane ka jingkylli ban ïohi ba une um dei tang U Blei uba buh, uba shna, uba pynlong, uba thaw. Hynrei u dei ruh U Blei uba wad ïa ka jingïadei kaba jan bad ngi. Kam dei ka jingkylli kaba U Blei u wad ïa ka ban pynshitom ïa ngi. Ka dei ka jingkylli kaba U Blei u kwah ban tei pat ïa kata ka jingïadei kaba la pait, kaba la pra, kaba la dkut namar ka pop bad ka jingryngkang ïa ka hukum bad ka adong ka jong U Blei. Kane ka dei ka jingsdang jong ka jingwad ka jong U Blei ïa u briew. Bad namar kata kane ka jingkylli ka dei ka jingkylli kaba pynpaw ïa ka jinglong ba kyrpang jong U Blei, ba U Blei um dei tang u nongbuh u nongthaw, hynrei u dei U Blei uba kwah ban don ka jingïadei kaba jan bad ngi. Bad namar kata ha ka jingïaid lynti jong ka jingngeit nga shem ïa lade shimet ba katba nga dang ïaid lynti ym dei ba nga tip lut shaphang U Blei. Hynrei nga nang mad, nga nang mad ïa ka jingïadei kaba jan bad u. Nga sdang ban sngewthuh ïa u bad nga sngewthuh ruh ïa ka jingïadei kaba jan bad u. Namar kata ha kane ka step ka jingkylli ka jong U Blei, Adam, shaei me don? Lane me don shaei ko Adam? Ka dei ka jingkylli kaba U Blei u wad ban tan ïa u pat sha kata ka jingïadei kaba u la duh noh ha kane ka por. Bad namar kata haba nga puson ïa kane ka jingkylli ka jong U Blei kaba u wad ïa u Adam, ka pynpaw shisha ïa ka jinglong kyrpang jong ka jingngeit Khristan. Kumba nga ong mynne, nga burom ïa ki niam baroh kum ïa la ka jong. Namar ha baroh ki niam ki hikai ïa kaba bha suda. Ha baroh ka niam ka dawai ka jingleh niam bad lyngba ka jingleh niam ka pun jingkieng ïa u briew ba un wad ïa U Blei. Hynrei ha ka jingngeit Khristan, da long Khristan ngim ju ong long niam Khristan. Ngi ong ngi don ha ka jingngeit Khristan, namar ka gospel Ïoannis 3:16 ka ong, naba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei. Bad ka Baibl kam ong uei uei uba nang ka niam ka rukom, uei uei uba hok, uba bha, uba tip briew tip Blei. Hynrei ka ong uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ka dawa ïa ngi tang ka jingngeit, namar kam dawa shuh ïa ngi ka jingleh niam leh rukom, namar ba u don U Blei uba wad. Bad namar ba ma u u wad ïa ngi, ngim hap shuh ban wad ïa u. ka jingkylli kaba nyngkong na ka kitab kaba nyngkong jong ka Baibl, Genesis 3:9, U Blei u ong, Adam, shaei me don? Ka kitab kaba khatduh jong ka Baibl, ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 3:20, ka dei ka dkhot jong ka jingwad ka jong U Blei haduh ka jingkhang ka dohnud ka jong ngi, ba u ïeng ha ka jingkhang ba u tied. Nga ju ong ka jingwad kaba jrong tam ka dei ka jingwad ka jong U Blei ïa u briew. Ba U Blei u wad naduh ka kper Eden, u wad ha ka kper Gethsemane, u wad naduh ka jingkhang ka dohnud ka jong ngi, ban don ka jingïadei kaba jan bad ngi. Bad namar kata U Blei ym tang ba u shu la thaw ïa ngi, ba u ïeh noh ïa ngi ha ka jinglong kaba ngi don, u ïai wad, u ïai wad, ha man ba ngim sngewthuh ïa kata ka jingïadei kaba jan bad u. U Blei u wad ïa u Adam, shaei me don? Ym dei ba um ïohi. Ka jinglong ka jong U Blei ka dei U Blei uba ïohi lut, uba tip lut, u tip hangno u rieh u Adam ruh. Hynrei ka dei ka jingkylli kaba u Adam keiñ um sngewthuh shuh hangno u don bad U Blei. U Blei u tip u Adam u don hangno. Hynrei ka khyllipmat kaba u ryngkang ïa ka hukum ka jong U Blei, ïa ka adong ka jong U Blei, u Adam um sngewthuh shuh hangno u don na U Blei. Um sngewthuh shuh ïa ka jingïadei bad u. Bad namar kata na kane ka jingkylli ka pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ba u don U Blei uba ïai wad, u don U Blei uba kwah ban ïai tei ïa ka jingïadei kaba jan jong nga bad jong phi. Lada ngim sngewthuh ïa ka jingïadei bad U Blei, ngi shu tip ïa U Blei ba U Blei u don. Ngi shu sngewthuh ba nga dang dei u Khristan namar ba nga leit jingïaseng. Hynrei ngam da sngewthuh shuh ïa ka jingïadei kaba jan bad u. Kane ka dei ka step kaba ngin phai pat sha u, namar u dang ïeng ha ka jingkhang ka dohnud ka jong phi bad u kwah ban tei pat ïa ka jingïadei bad phi. U Blei un da kyrkhu ïa phi kane ka step lem bad kane ka jingpuson kaba lyngkot. To ngin ïa duwai. Nga ainguh ïa me keiñ ko Trai kane ka step ba ngi lah ban wan ha khmat jong me kumba ngi long keiñ ko Trai. Namar ba me ïai wad, me ïai khot bad me tied ïa ka jingkhang ka dohnud ka jong ngi. Trai, shuwa ba ngin sdang ïa kane ka sngi bad kane ka taïew, ngi duwai ïa kaba me keiñ ko Trai men ïoh jaka ban tei pat ïa ka jingïadei kaba ngim sngewthuh ha ka jingïadei bad me. Bad nga duwai keiñ ko Trai ïa baroh kiba peit kiba sngap lyngba kane ka Good News TV, ba ki ko Trai kin ïoh ban ïashem bad me, ba ym ban shu tip ïa me, hynrei ban sngewthuh ruh ïa ka jingïadei kaba jan bad me. Kyrkhu ma me ko Trai ïa baroh. Kyrkhu ma me keiñ ko Trai ïa kane ka taïew hi kaba ngi ngin nang ïaid ïa kane ka lynti. Ngi ainguh ba me pdiang ma sngew, naba kyrteng Jisu ngi duwai ngi pan. Amen.